Shubor nakaslem jong unongsan hima. Tinakling jungi ka HYC jong kalauran jam unit bat karngi sa unit ipunpaw ka jing susi ka bajur ya ka jingja ka ba menin kasni ka khat khandai tarik ya iwei ikun samla iba hap apo ka ni ka dong ka than jungi kata ibadai na po nakasunong laubertun ka ba la cha thombor ha uwei ururunar kat ba kadang don halenti ban lech school hapo mau kelei tinakling jungi kaseng i penpau ka jing susi ka bajur hadu kata-kata bahagane ka dong ka than jungi ba kidon kumkini ki briu ki basim kabu ban thombor ya ki khunlong ki khna hapo kane ka dong ka than di kalong ka jing song sir ya ki khun ki kti ki jungi iwei pa iwei ki balej school ha ki jaka ki ba pher la kadai hapo paryong la kadai hapo nong light la da kadai hapo mau kelei lau bertun bat kunta terter di ngi kum kaseng iwan hang ne hakmat pan penrem jur ya une urunar pan ngi kepat ru ikbor jong ka an ba ki dei ban ai ka jing stom ka bating ya une urunar khnang ba kanom jasu nang ne hadin kum kini ki jing ja ki basusi ki kepat ru ki kimi ki kpa kinong song sunong kinong yalam sunong ki khun samla ba ki dei ban snok ktilang ladang yu i kino ki briu ki ba isan khmat ki ba don kaman sim ban sim kabu ya ke jinglong khna ke jinglong samla jong ki khuna po kane ka dong ka than jungi pede ban wan sakhmat ban pentip haki borsunong bat khamtam hangi kum kisen khang bingila ban sim ya ke banta ha ke bede bat kini ki rum sim kabu ba kloi ban thombor ya ke yelong reniang jong ki khunlung khna isesin nakaleng jungi kaseng ni pha yo kruo ubasai hapi ki paradong ki parathan kata kadlong nadu kalenti napo kinsi lauk se terter sadu kini kilat ti nong ba sadu kini kilat mau kelei nong lait terter banang ne sekhmat nakaling jungi kaseng ni mahamjur ya kino ki kali ki bayang haki jaka ki balong kenja lah kadai performance ni lah kadai ke permenmit ada ngilap ngi nakaling kaseng ni hapsim dakarai ke bating dan nadu mata kasngi ni mahamjur ki driver ki baju nyak kali baju kamai lan ki kali private phimdai ban yang haki jaka ki ba kelai ki jaka ki balong bom isngan haki ni kilenti kata nadu na kensi lauk se terter sadu kini kilenti ban poi sadu paryong khamtam haki ni ki jaka ki balong kham kelai long klau kum haki ni ki jaka kum bal ajah haki ni kasngi halau bertun bat kum ta terter dan nakaleng jui kaseng la dangilap bat ngi dang yu i ya kino ki kali ki bayang hakini ki jaka lah kadai ka pormen mit ada ka pormen ni klam kino ki daw ki babiang ni na kaliang kaseng yang sa sim ya ka banta ban pun sitom ya kita ki driver la kita ki try kali ki bayang hakini ki jaka ka kruo ka basai jungi ka seng kolong ni maham ya phi baro ni pajba ki bayat ki bayang hakini ki jaka pidai banlong ki ba adkar pidai banlong ki ba don akor pidai ban don burom sa sisin nakaling jungi kaseng ikerpat juri ki bor jong ka an baki de ban thuat yo ne urunar pat ban ai u ka jing stom ka bating khnang ba kanom jasu ha ka imlang ka salang jungi sa sisin nakaling jungi kaseng HYC ipon pau ka jing susi ka bajur halor ka ne ka banta pat ngikerpat nakaling jong ka bor jong ka sunong ki ba marjan kum ka nonglat ka ngikse lauren jam mau kelei lau bertun ti nong ba bangidei bandon ka masimya trilang nakawai ka sunong sakawai ka sunong khnang bangin rat dingkhong yakum kini ki jingja hapo kani ka dong ka than de kadai ka sin ka baning kong le se baka ja hapo kani ka dong ka than jungi dingi penrem yo ne uru boman bat ngi i ka bor jong ka an bakan thuet bat kon pen stom yo ha ka rukom ka badai de tangkine nakaling jungi ka seng ipon pau ka jing ngau si ka bajur bat ngi ai ka jing khublei kitbok ki ruang na ka banta ka yeng ka sem jong ni khun samla jungi pa ila don tahap nang jing stom bajur ba nang yo no ya kamet ka bakoj bakhia ni duai na bata jong phi ba ni kitbok na bata jong phi khnang ba phinang yo su ya kamet ka bakoj bakhia wala da uta uru sim kabu umut sim ya jing im jong phi jong ka khun ka kti jong phi hayeng asem reina ka leng jungi ka sang ni aiman sim pa ublei udang don kat bat phi bat ka dong ka than jungi udang ik yang iwei pa iwei ting remen ba sayo kloi ya ka jing koj jing khia bat ni kerpat sa sin baka sarkar kadai kamdai ban ai jam yo ne ubriu pat ban ai u ya jing stom ka bu dei hok ban yo katkum ka an katkum ka jing pun saja ba ulale te tang kini na kaling jungi kaseng kublai subon